Kulbe hibaro ki bepai ini ke program nagaliang jong Good News TV kepada ka channel ke jong ka jesang samla ki GP sinot sapngi ngi ai kublai Easter yepi dan ka sengi jing pat utrai ni ka sengi baki parlok ki bepai ini ke program ni ka sengi le se ka sin ka badingkong ya ka ba kum ki bangai ngimio ban rakhe ka ni ka sengi jing pat utrai ta ka badan ki yang mane pat ngi baro ane ka por is kam gina ngi ngi sam ga jongi da bangi ke mau ya kita ka singi jo ka jimi pat ka jong jisu but ngi ke mau ru ka sin ka ba jisu mi pat naga ngi bayap ngi ke mau senran ru kilong kumangi hi kisong hata kamera kimi om ni shabar nama gidan pa ngi shep ting bangi ke mau hata ka por ka bagi dan pa ngi shep ting hata kamera jisu lo bandrung bat ulawe syam bat ki bat kanu gajing sontam perkat bahasa kapor sabu jisu nuan kita na pergi jing shepting ke bakrau hektin jong belai gitu ingi bahadien bau jisu urung panisham bat ki dap da gajing kemen bat gajing kerman da gajing jong ke bangi skam bakum kini kaporu haka bakum ke pertai barok kawai gidon apa dan gajing shepting ke bakrau ke igaban saja ngai ngu yu belai bau jisu jongi habu rung bagi senran kamdan gajing khang ke bakang amdan kenro ke balan khang yu jisu bangi skam bakani gijing rakhi gejongi kani kasnem rengkat baka Good News TV kan long rukum ju nam ta jong pi kiba jisu la man rung bandan bat pi harun ka por jisu kani kasngi wala mi pat lagi bayam teng ka por ngi priang soba bat ya kani ka program bat ngi skam bagi jing ruai ka bangi ai ka por bagi jing keren ka khobol teng jong blai ka long gijing kerkhu ya ka ji em jong pi kani ka por tong ni pen kre man skam ka we gijing ruai kerpang yak bagi kun samla hakaba i Cheryl Solia bat ki para jong i ken ai ka we jing ruai ka ong hallelujah for the cross badangit bagani jing ruai kalong ka jingker hui pi ki bapai ing program up to the hill of Calvary my Savior went courageously, and there He bled and died for me. Hallelujah for the cross. And on that day the world was changed. A final perfect Lamb was slain. Better than heaven now proclaim hallelujah for the cross. Hallelujah for the one He fought. Love has won, death has lost. Hallelujah for the souls He brought. Hallelujah for the cross. What good have done could never save. My debt too great for deeds to pay, but God my Savior made a way. Hallelujah for the cross. A slave to sin, my life was bound, but all my chains fell to the ground. When Jesus' blood came flowing down, hallelujah for the cross. Hallelujah for the one He fought. Love has won, death has lost. Hallelujah for the souls He brought. Hallelujah for the cross. And when I breathe my final breath, I'll have no need to fear that rest. This hope will guide me into that. Hallelujah for the cross. Hallelujah for the one He fought. Love has won, death has lost. Hallelujah for the souls He brought. Hallelujah for the cross. Hallelujah for the cross.
To kebelah shibun ki kun samla ke jongi I Cheryl soalia bagi para ke jongi I bil ai ke ni ke ruai to blin kur khu ye pi bang iskam bagi ruai ke bil ai kalau ke jingker khu ki bapai ki basngap ya ke ni ka channel ni ke por han ni ke por pan I dop ke jing sokumen ke ba kraw bang idon ya I we ni ki pastor jongi pastor BR Khanayor iban ai ngi khobor Easter ni khobor ke jimi pat ke jong utrai padang ngai ke ba I pastor la pen kre na ke jongi ni ke por kalau nggak jingker khu naga mata jong pi baro ki ba sliang man sngap ya ke ba bridon man kren aku ngi ke por ke khobor ke jimi pat ke jong trai ponon pen im jongi Jesus Christ ningkong nga penpau ke jing skungu eu play naga benta ke ni ke por ke ba kodor ha ka bangila ban shakti lang ya ke keteng ke ba im ke jong u ha ka ni ke sngi ke ba kerpang kesngi ha ka bangi rakhe pandan buram ya ka jing mi pat ke jong Jesus Christ u tra jongi ki para bangit be I kat ki bala ban pe ya ka ni ka program jing rakhe Easter jongi ngashim ya ka ni ka kabu ban ai khuble ya phi baro ha ka kerteng ka bathiang ka jong Jesus Christ u tra jongi ngapan pau ke jing sngongo ka ba kerpang ya ka jingaseng samla KGP Sinot Sepngi lingba ke Good News TV ya ka ni ka program Easter ka ba kerpang nga khot lang yengi bangin phais ka ktien ka jong ublei kum ka jingas lok ha ka ni ka por ka bentana ka ktien ka jong ublei ka banga kwa ban walam shafi baro ki khon jong ka balang kalong na ki kam ki apostol ka lenong ka ba khatlai kat khat ka balai pho ka ba ongum ne henrei ublei ulapan mi pat ya u nakibayap henrei ublei ulapan mi pat ya u nakibayap ublei ungkur khu yangi habangi pen khre man yo sngo ya kan ka khubor ngin ya duai hakikti ke jong me ablei ngi IT ya kan ka por batu keren na pedeng jongi ngi sha skor ablei ka khubor ka jong me hi ban ai ba ka ktien jong me kan yo jakai wei pi wei ibala ban skap yaka bat ban yo I ya kan ka program ling ba ka Good News TV ker khuya lau jong shakriu jong me to map yangi ki jing duna jongi ha ka kteng ji sungi pan amen henrei ublei ulapan mi pat yu nakibayap ki para bangit nga kwa ha ka ni ka por ha ka ba kren ni ka ni ka khubor ban pen pulie kat to kat ne nakade ka ktien ka ba khoj ka jong ublei ki kam ki apostol ka lenong ka ba khat lai nadu ka khot ka ba arpho pra khnang mangila ban skotho ye ki jingja baro ki baja ha ka por ka jing mi pat ka jong Jesus Christ bat kumjo ha ka por ka ba u apostol Paul u shakri jong utrai u yeng ban ye tho ye ka ni ka jing shisha kat kum ka ktien ka jong ublei kat khot ka ba arpho pra ter ka ong kum ne balakim shimla shem ga daw ban yap kile kerpat pan ban yo pilat ban penyap no yo bat haba kilala pendep ye ki baro ki balatho shapang jong u kila ya penhiar yo no dieng bat kila ya bo yo haga jingtap henrei ublei ula penmi pat yo naki bayap kani kalong ke ktien ke jong ublei bat ublei un kerkhu yangi lingba kajing ngap ya ka ki para bangit be kani ka jingja kay tho yangi shapang kata ka ba Paul uyeng ha ka synagogue ha Antioch jong ka Pisidia ban kren ha pedeng Gibreo shapang ka jingja ka balayalam sha ka jing sanar phna yu Jisu shapang ka jing yap ka jong u ha ka deng phna shapang ka batep yu bat kumno bau blei ulapan mi pat yu nagibayap kajing temu ka bakong san ha bau Paul uyeng ha ka synagogue jong ki Jew ha Antioch kalong ban kren
hakito ki ba yo sngo ya ka khubor ka jong ublei ban kren bat ban pen kan mau ya ki shapang ka jing alam ka jong ublei ya laki breu haki por baro bat ka baar ka banging shem hang ne ka emphasis lani kata ka jing ban ka jong upol habo yang ban ya tho ya kani ka khubor Ukran sapang ka jing shale ben ka jong Jesus Christ hado ka jing yap bat ka balai ka bangi shem hang ne Ukran sapang ka bor ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka khot ka ba khat riau ka ya tho engi habo upol uyang ha ka synagogue jong ki jiu ha antiong uyang da ka bor ukawe iki kti ki jong u ban kren ha gitu ki bala ban yo sngau ka ta kapor balai bala sanar phna yo jisu ha ka ding phna balai bo jisu it la ka jong jing em halor ka ding phna bat ha bala yap kum no la tep yo badu jisu ula job ya ka bor jong ka jing tep ha ka jing mi pat ka badon buram ki parabange ni walam ma phi ya ka khubor ka ba ka jing kular bala kular ka jong ublei ka jing pen mi pat yo jisu na ka jing yap kani ka long ka sngi ka ba krautam ya ka jing jongi ka sngi ha ka bangi yo i ya ka bor ka jong ublei bala pen mi pat yo jisu Christ utrai ki met ki men sim jongi ha ka khot ka balai fu aru pol ong ula pen dap no ya kata ha ki khun jongi Haka bau lapen mi pat yo jisu. Lapen dap ya ka kular blei baro. Bada bau polu yang banyalap ha Antiok. Haka takas ni shibon kilas ngau kendo. Bat shibon la dungak ya ka jingetip lem jongki. Ka Easter ki para bangai. Kasngi jing mi pat jong jisu. Lani kata ka resurrection day kasngi ha ka bau jisu job ya ka bor jong ka jing yap ba ka jing tep ka long ka khubor ba ba ka ba kren ya phianga shapang kumno bau blei jongi ulami pat bangi ngila ban em u jisu la it ya la ka jong ka jing em ha ka ding phna ula yap halor ka ding phna Hene ka jing mi pat ka jong jisu kalong ka khubor ka babha namar bau blei jongi shem la yap henre ula im ka khubor jong ka Easter ka yetho yangi shapang gani ka jing shisha ka ba krau ka penti kana hapianga ya ka jing long blei ka jong jisu Christ ka bawalam ya ka jing kular hakito baro kiba mat ya ka bor jong ga jing mi pat ka jong u haga ba kren ya ka ni ka benta haga ni ka sngi ngimla klem pai ban kmi ya ki jingja baro kiba ngila ya kan mau haka Good Friday ka sngi ka jing sha ka jong u jisu ka ding pna upol siki Galatia klenong ka beningkong ka khat ka basaw uong habo Ukran ya kani ka benta uong ubala IT no ya ladie namar ki pop jongi bat anom don manu bala ban klet ya ka tu ka por jong ga jing shitam ka bau jisu uhap anyat lingba ka por ka ba ha ka bala ya lam yu sha Golgotha ban sdien yu ha ka ding pna khnang bola ban sius pa ya phi bat yanga ngikan mau habalas dien yo jisu ongga ktien ka jong ublei ka jing dum kalatap bat kumbalai kentai ka jing dum kalatap i kumba ka jing dum kan ne junam i kumba ka jing yap kan sensyar junam ka jing do jing kermen hagi babon henringi aingo yo ublei ka gospel kat kumu Lukas arpu saulen nong arpu wei kat khot kum to kay thu yangi habalas dien yo jisu ka jingdum kalatap bat ikum ba ka jingdum kanne jiunom
I kumbaga jing yap kan sensar junom. Kumbalai kentai ka jing dum kalawan ong ka gospel kat kumu Lukas arpulai ka lenong kat kat ka basau fusau kaya tho ingi ka ni ka jing shisha. Nado ka por rew baje hado ka por khandai baje hablas dien hablas sa yo Jisu ka ting pna ka jing dum kalatap. I kumbaga jing do jing kermen kan sensar. Ningi aingo yo blay. Baka ista kapan kan mau yangi kalong ka khubor babahaban yatho ingi baka jingdum kalalait no haka step jong ka jing job ka jong Jisu habaw lami pan na ka jing tep ka jingdum kam shimlane jiunom namarbaw blay ulapan mi pat yo Jisu nagibayap ki kam ki apostol katlay laipo ka kren yakani ka jing shisha. Ki parabangay hagan ni kasngi kan mau. Ya kata ka jing job ka jong utray. Ngikan mau ya ka jing mi pat jong u. Kabala penkha ya pianga. Ya kasngi ka batmai. Haka bangilaban em. Ngilaban penher mensiem da ka bapo samrke. Namala penkha ha pianga. Ya kasngi ka batmai. Kaktian ka jong ublay kay tho yangi. Habangi puli ka gospel kat kum Matius kalenong ka baarpo pra kat khot iway terter ka ongkum ne hadien ka sabaton te habakala syai ka skiningkong jong atayo ka Mary ka nong Magdala kalawan bat kaway ka Mary banjngo ya ka jingtep hakmiru lakhi jumay bakraw nabaw angel utray lalahir na beneng. Bat habaw lawan ula pentulun no yaw tau mau kang. Bat ula syong halo jong u. Kakmat jong u te kalalong kum kalele. Bat ka jan jong u kalali kat kayor. Nakabasyap tiang te ya kita ki nong up kila kinyo. Bat kilalong kum kibayap. Ki parabangit biit how try jong yu Jisu. Haka jing kha jong ka ski ka batmai. Ka ski ka jing job. Ka jong u Jisu ya ka bor jong ka jing tep. Bat ka jing yap. Lapenti kana ya ka jing long blay ka jong u. Kalawan ka jing kermen. Hapadeng ka jing do jing kermen. Bat habangi keren ya ka ni ka bentang imla. Klem kan mau ya ka bala japaro. Kabaya tho yangi ka jing mi pat ka jong Jisu. Lapan shisha ya kata ka jing job ka jong utray. Ula mi pat nagibayap. Bat bon kila sko lengo abakiyo sko ya kata ka kubor. Jong ka jing mi pat ka jong Jisu ong ka ktien ka jong ublay. Kinong ap kila kiyo bat kila longgum kibayap. Haba kiyo iya ka bor ka jong ublay kumno bala pentulon yo mau kang jong ka jing tep. Bat kham tam yi kita ki bala lek banwat ya ka met ka jong Jisu dang step. Kini ki kentay ki baslur kila yo sngow ya ka jing ong bau tau angel uya tho u ong haki. To WhatsApp tiang pi naba ngatip ba piawat yo Jisu yo balasa na pna. Umdon hang ni nabaw lami no kumbaw laong. Ali tu kmi ya ka jaka hakabola thya utray. Kilalit nang ta ki brew ki ba syapting bada ka jingkemen bakraw. Banra ya ka kubor sigi senran ban ya tho bau Jisu ulami pat. Batkat bakidang lej na lum jing tap ban mare syaka baki senran ki don. Onggak tien ke jong ublay hakmi ru Jisu lawantan yaki ula ong kublay haba kilaya wan hajan te kilaya bat yaki kejat jong u bat kilaya mani dem yo dan jing kemen kabakat kata haki brio ki bamat ya jing mipat ke jong u Jisu ban yo i ya dor ka babrio jong u ban yo i ya jing long blay jong u ban bat iki kejat ki jong u bat ban mani dem yo
Kamdon kajing kemen dan kajing sngohun na kaman siem. Kabakat kata. Kaktian kajong ublay kalakran. Bato ay bangin yaro yu lingba kabalaja baro. Ki para bangit bahit. Haba ki temen besan ki lingdo ki nong yalam niam jiu ki layo sngow ya kata ka kubor. Kila persang ban kang kat la kat yai. Bagi wei pat kintip. Bau jisu ulam ipat. Namar kila sngow syep tieng. Kumta haba kila ya kendo ikinong up. Haba kita kinong up kila ya tho ya kabala ja baro. Kini ki brio kila ice bay haki. Kumta kaba kita kinong up kila shims bay ong kaktian ka jong oblay. Kila le kumalahi kay yaki. Ban ong bagi senran ki jong ujisu. Kila shimno ya ka met jong u. Kajing shisha kasa kajing shisha. Bat ngenom la ban kang lano. Ka ista ka baningkong kaya tho yangi bakita kibadon hakata kapor kila persang ban pendam ya kani kajing shisha. Handai omla ban pendam ya ka. Dae an pendam ya ka. Kajing mi pat kajong u Yesus Kristus. Kajing tep ka basuda kajong u. Ka pensisha scam yangi. Bau trai ulami pat nagibayam. Utrai habaw laay tino yala ka jong ngamen siem ha ukpa jong u kating pna. Ngikan mau bala penti kana bau lalayap. La penti kana ya kani ka jing shisha ba chim yap ler ulayap. Baro kilaya sakhi ya kata. Kilaya tep yo. Kila pendap ya kajing don kam baro kibaya day. Bat kata kajing don kam ban tep you ki formalities ki babon bala pendap. Bat habala tep you Jisu la shon sharp ru da ka sharp ka jong upat sa jong ka himarum. Yaw mau kang jong kajing tep ka jong utrai. Kenang ma anom don mano. Bala ban weng lani ban pentulun no yaw mau. Kajing sisa ki para bangit umdon uno brio. Laulong uba kraw, laulong uba start, laulong uba sempang, ula ban im laisngi hagajing tep. Umdon mano bala ban im hagajing tep laisngi. Reutrai jonghi ubadon kabor, ula job ya kabor jong kajing tep. Da kajing mi pat kajong u. Hagasngi ista kabagkum kani. Hakabagkum kabalang. Ngikan mau. Bat ngi pendemret igi kejat ki jong utrai. Ban mani yo u. Ubalong ublay jong kajing mi pat baro. Ujisu bala mi pat. Om tang bola shomi pat kumto. Hene ula mi pau. Hakito ki kentay. Kibawan da kajing kemen ban bat igi kejat jong u. Bat ban mani yo. Kat kabakat nyo. Matayas. Arpo frag. Kaya to shu. Om tang bo ulami pau. Hagi tu ki kentay kiba iye jong u. Ulami pau. Hagi senran ki jong uru. Bat ulayay beteng kajing mi pau. Ka jong u. Kumu breu. Ublay. Ubalami pat. Kumhan reu tayaw. Hagi babun. Kisenran hakapor kabau Thomas udon. Barakapor kabau Thomas umdon ru. Bat upol ukren ya kani kasnam san pusau hadin ukris. Ban kren ya kani ka kubor balapan bena. Ha ka sinagog ha Antioch. Ban yatho ya ka bala jabaro. Kikam ki apostol khat lai lendong life away kat kot. Kaonggum ni balayu iyo u bonsngi. Da kita ki balayawan ki obat u na Galilea sa Jerusalem. Ki balong menta kinong pla jong u hau panba. Kat kot ka balay funyo kaong henre une yaw bau blay ula pan mi pat om shim la shem ya ka baput.
Kabapuot kam shimla yu. Namaru try ula job. Ya ka bor jong ka jing yam. Ya ka bor jong ka jing tap. Ha ka jing mipat kabatan burom. Ki para bangai namar bau Jisu ula mipat. Kalapan kala ya ka jing perkat. Jong ki senran ki jong u. Jong ki apostol baro. Ngikan mau ha bau Jisu ula yap. Lapan pat ya ka do not jong ki. Kila kulmar jeng mot kila syapting. Henry tang hapo ki arteli ki benai. Kila mi nagata ka jeng syapting jong ki breu ki badap da ka jeng kemen. Ki breu ki badap da ka jeng skaus kem da ka jeng slor. Ban risa halor ka jeng mi pat ka jong Jisu nagi bayap. Ban namar bau Jisu la mi pat. Lapan ka ya ka balang ka jong u. Kajing tep ka basuda. Kajing pau ka jong u Jisu hagi babon ki saki. Bat kajing kaya ka balang. Habang ngi penyesok lang ya kini. Kalau ngenong rim ka baskem. Ya hibat yang abang ingin ngai. Ha kajing mipat ka jong u Jisu. Ki para bangait bait kene ka kubor ka khot yangi namar kata. Ban pen kan mau yangi ban amar bau Jisu ulami pat lapen yo hapi hanga ya ka jing map ka jong ublei ka jing map ka jong ublei kalawan namar bau Jisu ulami pat ka jing mi pat ka jong utrai ka penyo hangi ya ka jing map ka baken jablei lapen kesan ya hiwat yanga ki rom saulenong Arpusan ka takot ki benta ki besyadian ka ongkum ni. Bat yaw balapan mi pat nakabenta ka jing penksan jong e. Ka jing map ka bakenjablay ka jing penksan ka jong u yangi kalong ka bangingi don kam ka jing im. Bat ka jing map hi kalong ka jing ay ka bakrautam. Ka bawblay u ay yaphibat yanga. Ni puli ka jing tho ka jong utu theologian of a crowd John Stott habau kren ni ka bentau ong mangi baro ngi don lagi jong ki sieng ki baterkhong ki bangi ngi bo haki almari ki bakenjaman siem jongi ki jing penkan mau ya ki bangi ngi lale ki bangi ngi la perkhat haki por jong jing tip lem babha bun sien ngi skoleran namar kata ka jing tip lem ka pen rem yangi ka pen sitom yangi baro nangi ngi don kam ya ka jing map ka jong ublei bat klem ka jing map ka jong ublei kam don ka jing pen kesan ya ka jing im jongi lani ya ka jing dei ka bangi ngi don bat ublei ki rom reulan nong arpulai ka pen kan mau yangi baka bainong jong ka pop kalong ka jing yap Jisu la yap haga ding pna kanang ban pelaj im yangi bat ban penyo yangi ka jing map ka jong ublei bat ublei updiang ya ka bala pendap halor ka ding pna nrai klem ka jing mi pat ka jong Jisu ngila ban ong baka jing yap jong u kalong ka bale no iwe korin khat san khat nyo ka ong Tilada yaw Chris sim lapan mi pat. Ka jinget jong pi kalong ka bathala pidang sa hagi pop jong pi. Ngi ay ngo yaw blay. Namar ba blay ulam mi pat. Ngila ban bu ka jing syania ka jongi hau ban pediang ya ka ni ka jing map ka ba ka ba her na ka khet ka jong blay. Haba blay ulapan mi pat yaw Jisu. Mangin yo im kabenta ka bakat do ka bangakwa mangin ya perkat lang ko ki kon ki jong blay kalong syapang ka jing mipat ka bapenpau hangi ya ka bor ka jong blay ngimla ban syapang ya ka bor ka jong blay kalong ka bang dan telit beriau balak ban batai habang ikren syapang gabor ka jong ublei katkum ki jingja ki bangingi syem magani kapang kumno bo ublei upan kre ka jing pen im yangi kumno bo ublei upha
Yalau jong ukun. Banyak ya kalenti jong kading pernah mengenyo im. Kanang maula ban panpau ya ka bor ka jong u. Haka jing im ka jongi. Manobala klem yaro yu. Kaski ista kabakum kania kapan kan mau yang ya ka jing pentelun no yo mau kang jong ka jing tap ka jong utrai. Om tang balasyu pentelun kum tu. Ni ka ktien ka jong ublay ka yato yangi. Bau angel jong utrai uda syong halor uto om mau kang. Ban penpau hangi. Ya ka bor ka jong ublay ka baplae. Ba om don ka dujok ka bala ban pensenge. Ya ka bau ublay upen kre. Naga bentaban pen im. Ya ki brio na ki pop jongki. O mau kang ubas dien hak rendang ke jongwi. Haka shiklep mat ula telun. Haba ka bor ke jong ublay kalawan na beneng. O mau kang jong ke jingtem. Haka ba ke jingyap ke sensyar kalalet ya ke shiklep mat. Haba ublay ula pentelun no. Bat omdon ke jingyap kabala. Ban kang ia pianga. Yaki pop jongi lama. Namar bau Jisu im ngiru ngin yo im. Ong gajing ruai, because he lives I can face tomorrow. Because he lives all my fear is gone. And now I know, yes I know. He holds the future. Ki parabangay namar bau im. Ngidon gajing sngoslor ya kalasay ya gajing im. Namar bau im gijing syepti yang jongi ki pop baro ki bangi ngilale kilej. Bat ngidon gijing skau skem gijing skau tikna. Bau Jisu bat ya ka lawe jong gijing im jongi. Habangi pendem haka bor gijing la jongu. Un perlai luat yangi. Nagi jing syate baro ki balong ki mau kang jong gijing tap. Ki balas dien haki rendang ki jongi. Ngidon kam ya ka bor ka jong ublay pantray. Haka jing im jongi haka menta. Bat kumjo ru ya ka jing map ya ka balalit no ka jongi. Ka bor ka jong ublay ka penkela thamay ya ka jing long jo ki breo. Ka don ka jing ong ka ktien ong way ka ong it makes cruel people kind. Ki breo ki basniu mensiem ki kelabha. Kabor ka jong ublay ka haban le kumta. Kibriu ki bala syate ki jing mlen basneu ka di ka bam ka jing thala jong ka jing im. Ublay upan yo ya ki ka bor bakin sensara lola de. Kibriu ki bak thang ka jing mot jing perkhat ka ktien ka bakiki kren. Ne ka bor ka jong ublay ka penla ki bakin long kibriu ki bathyang ka jing im. Ublay udan ka bor. Man penkelai ki breu ki belayap ke jing tip lem. Ki belayam ha ke jing long mensim. Ban pelong ye ki ba im. Kat kum ka bor ke jing la ke jong. Ki para banget be ye utrai ula ai ya la ke jong jing im ka bat thmai ye ki belayap ha ke jing long mensim bat open kelapat ye ki syakador ke jing long jong u. Ngishem Ephesus iwe kat kendai arpo kat khot ka ong kumta. O ai ka jing im ka batmai hangi. Ki bala yap ka jing long mensim. Ban pen kelapat yang ai phi syakadur ka jing long jong u. Ka ktien ka jong u blei ka ong bat ka e ka jing krau tam e ka bor jong u shangi ki bangai. Kat kum kata ka jing trei ka bor ka jing klan jong u. Kabaula trei hau Christmas baula penmi pat ya u nagi bayap. Badula pensyong ya u syaka ketika mon jong u hagi jaka beneng. Kaju kabor kaba penmi pat ya u Jisu ka trei ka jing im jong iru. Kata kaju kabor bam kaba palat liam ka jing skauto. Hangi kum kibreo. Kata kaju kabor kan penmi pat yangi naga jingyap ka pagkenjaman siem.
Ngitip bola ban penmi pat yangi naga jing do jing kerpan. Namar bau blay ula penmi pat. Yau Jisu na jing tep. Haka jing job ka bakraw. Haka ski jing mi pat ka bakum gani. Ki para banghet ngidon ka jing skos kam ka bakraw. Bau blay onam eno hangi ki jing long bahap. Haka jing long ki bapop jongi. Kabor ka jong ublay kan pelai luat yangi. Naki ki bangingi iet akan naki jingim. Kaski ka bakum kan ye. Kaya rap man pen kan mau yangi. Bangila manwan siya ko mangilong. Kung begitu kiriw kentay dang step kilalet siya kajaka kabalat tep yu Jisu. Banwat yu Jisu balamipat. Bad haba kila yu asngaw ya ka kubor balapan bana. Bad haba kila yu markmat yu Jisu balamipat. Kila bat iki kejat jong kila yaman yu. Ngakot iye yangi kum ki kon ki jong ublay. Bamanga mapiru nginduay haka jeng sngaw gendo kamansim. Banwat yu Jisu balamipat. Banbat iki kejat ki jong Ban mani yu kabakum kani kasngi. Namar ka bor ka jong ublay. Kan pelaj luat yangi nagi jing syajab ka jing imbaro. Mdan ka pop. Mdan ki jing thala jong ka jing im. Kibala ban te ban kom ya pianga. Namar yo mau khang jong ka jing tep. Balas dien na karendang jongi. Ublay kabakum kani kasngi. Ula pelaj luat yangi. Habala pentelun no yau tau mau khang jong jing tep ka jong Jisu ka jing tep ka sudah ka khot ye pianga bangin yu yau tau bala mi no nang ta ban penksan yangi ban map yangi ban thau thma yangi ban pelai luat yangi ban pelong yangi kita kibayai buat yu Bat iki jing hikai ki jong baro. Ublay un yarap un kerku. Ya phi kat ke bala man yo sko ya kani ke kubor. Ki ba pet ya kani ke program gi yang ki sam jong phi. Ublay un long rengkat bat phi. Long rengkat ba ke jing seng samla sinat jong iru. Oh ya ka program ka ba ka penmet na ka por se ka por. Lingba ka Good News TV. Ublay un kerku yang ilang baro. Naga benta ka burom jongu. Amen. Tunginya pendam aga jing duai. Ublay bo ukpaw jongi bahab neng. Nishu penret yala dia ki kiti ka baklan jong me. Ban aingo eme ko try ka bakum gani kasngi. Malapan banahe ka jing pelaj luot. Ya ka jing im jongi na ka jing syate baro. Haga bor jong ka jing yap, haga bor jong ka jing pensay, haga bor ka jong saitan, bara ka bor jong ka pop. Kenrat ba iit bon sien ngile persya eme. Bon sien ngi pensngausi eme. Bari ki ba bon ki kep ngi sanar penapat eme. Dagi jing mot jing perkat jongi diki kam ka jing le jongi. Trai ka bakum ka ni ka por yarap yangi. Bangin sngaw gendo gaman siem ba me khot yang yablay. Bangingen pai gi khmat jong hi shame. Man yo ka bor ka jome atrai ka ba map bat ka ba thau thma yangi. Barai bangin ma thmai si sien ya me ablay ka jing im jongi. Baling ba ka jing mi pat ka jong Jisu. Kan penyo bor ka ba thmai ka jing im jongi. Mengila ban beteng ka jing ya lenti ka jongi. Haka ba syakri yame. Bada ka ba kongo yame ko try ban pendam. Igi jing hikai baro ki ba meme mela hikai yangi. Kenrat ba ihet yarap yangi. Kerkhui ka jing im ka ba man kasngi ka jongi. Bato maap yangi. Igi jing duna jongi baro. Nama ka kerteng ka jong Jisu balamipat. Ngipan mentabat ala kataro. Amen. Nganggit ki parlok ki be ki bra sngap ki khubor jong i pastor biar khanayor kalong jing ker khui pi
bat kani ka channel mbi bapi supaya tang hisian ni flawan pe asin lai sin ka YouTube bat kibai bagi benta barangai ka e ka bau bleu la kren ye pi ling ba i pastor kan long kabor ka jingkermen ka jingkershan ye pi ling ba kini gisngi ki benang wan batu bleu un kur hui pi ki bala pe ini program barangai skam bagane ka sngi ka jimat ka turai kan wengno ya baro ka jing septing ya baro ka jing so tamang ka jing so ganja bau tau jisu bala mi ipan Walau pau lagi senran, lagi perlok ki jauh, balawan pau haki lagi bengek ki sans pangut, walau pau Thomas udi jauh Jisu, ubah pihilawan kot ikerteng juga ke puar barak. Mengikir mau nak Siti Upol, si kenong Teslani, kabaningkong kedekot ke basau, kedekot ke lenong ke basau, kad dia ke itu ingi. Bau nu Jisu balam ipat, sawan biang, hak tak sengi, ketien jong belai ke ongkum ni. Kabaya day bagane ka jingwan biang, jingwan asing jong Jisu ka ongkom ni. Na ba utrai unwan hiar na beneng daga jing risah. Daga ketien sawa ang rangba. Ba ka turoy ublay. Bagi tagi bayap baro Chris ke ni mipat haswa. Baka jing mipat ka Jisu pan kemau ingi ba utrai jing Jisu Chris ula syayap. Ula sak sitong ula mipat lagi bayap. Ba ka bakam kra ba ka pen kalong ba unsawan biang. Berkisi por, ki pausha, ki paushin, bau traju Yesus Kristus ulajan. Tongin pen kre ila diru, abangi raki kaniga Easter kaniga senam. Bangin pen kre ru, iki jingwan asing jung utrai, bang syawingi, naga niga berthai. Ubling kurku ipi, lingbang niga por, lingbang nu senam, berkisi ki por barok ke ban. Ublay, naga tak buram jung. Amen. Pada syua bangin penwai, ngakuak ban isngap ike jirwai ni we ni pastor jongi. Iba kasur jongi, bat ki jirwai jongi kila ketak sipun ki mesti ke bekodor. Pa ita ilong i pastor Terence Wanshong. Kene ki jirwai ke bekerteng he is risen. Kene ki jirwai ke belat hau bat ngai skema pina pe kene ki jirwai kalong ke jingker khui pi. Naga menta kene ki si ke bekrau. Ublen ker khui pastor kemjo. Naga menta kene ki jirwai ke blesibun. I will destroy this temple and I will build again. No one seemed to understand what Jesus really meant. The more they tried to find fault and they plotted to take his life, they didn't know that he's the Christ who came to be a sacrifice, crucified and buried on the preparation day. Victoriously he rose again. The world has much to say. He is risen, the Lamb of God. There's hope and life to me by his precious blood. The power of death has lost its grip on me. I stood condemned, but now justified and free. All of his disciples with fear, when they met the risen Lord, every doubt was clear. Transformed and committed, they surrendered all with fearless and with joyful heart, responded to the Master's call. No longer they that live but Christ who lived in them. Christ the risen Lord they preach
they stood firm to the end. He is risen, the Lamb of God. There's hope and life to me by His precious blood. The power of death has lost its grip on me. I stood condemned, but now justified and free. He is risen, the Lamb of God. There's hope and life to me by His precious blood. The power of death has lost its grip on me. I stood condemned, but now justified and free. The power